Ginong elam ka KSU South Khasi Hills, haga arpusan terik unailar arhajar arpusan. Kilawan menikendo yu Chief Executive Member ka KHADC, banekaran ngalor kibabun kimat kibakta ekatan seora. Habakran nikila patai kubor Presiden ka KSU South Khasi Hills, uba ribok star dingdo. Ulito bahaga jinglet kenra kikot kisla ka KSU kelalap ikislip, kibal ay ka KHADC. Syakibri gubana bahar kejelak berterekam tangkat sansni, berkedor kalong news pateng kakawai. Ubari Boxstar uleto bahalor kani KSU kubo jingkili halor kani berwat jingtip no Chief Executive Member lo dan jingtip na em yakani kejing islip bakat sansni ke KHADC cik beri ke benabar bakin wan pre ka tan sora bad halor kani CEM ulong ba unsiakaran halor kani bad u Executive Member berikni ekatana trade bad ki officer hukumjo New nong ilam ke KSU ulong ba kalong kasien ke benekong bani yakum gini ki slip bal pelat ke KHADC kaban kut no kapor tangkat sansni barkador kadeh news patengka bagaseng ha ka jinglet kan rajoka kalayo na ki shispa san pongut ki brio ki brenda bar ke jela ki brenda kum gini ki slip nalor kane ka KSU kala keliru ya ka jingdon kam banyo ya ka non employee clearance na ka district council namar kumbakalong menta ki babon ki homestay kala mi bah ka ka than bat ki brio ki bawan na ka jela ki shuan kam ba ki la don ki certificate ki baper ki bakdo ya ka jing tebet jongki ha kene ka kam ha kene ka sila yo ru banekran halo ka jing seng yo ki brigo na bar ka jela kene ka than da ka bakdo ba kene ki than kala long ka bichet kai namar claim ka jing yo jing bet ka council kumta ka KSU kala dawa ya ka district council bagade ban khang khardap no ya ki yo la ka dai ha maulong majai shela bat ki ki jaka ka KSU kala dawa ba ka KHADC kan pendam no ka kerteng jogisnong ha kan than ka belajar kerteng ha ka ketien bamni ka ketien khasi balor kania uni unong elam ka KSU le tho bana kaliang Chief Executive Member ulo kular bon system kya yang ka kam halo gejin ra ki kot kisla ka KSU kala kentu yu Chief Executive Member bani snok tilang ba ka KSU bani khandra lang ki kot kisla ha ka ba u Chief Executive Member ulo kular ban penurlong ya kania ka KSU kala kenturu yau Chief Executive Member ban panjang syai neki sordar halor ke jingyo ban shina yeng ki brego ban bar ke jela kiba shushimwai jaka naki trashno hakaba ngila submit ya ke memorandum jong ki babun ki mat jindawa hakaba kani kam sei kam dai shu kasin menengkong kadai kasin menengkong tang hakani ke isi ke ba thmai lemar ngiyo i ba kat kum ka ban ngismin tiru kum kibreu bakani ke isi kan wanra e gejing kala baraga juga por ngi dadan ngi gejing kermen dena kani ganong rim ngi wan submit biang baraga juga por ngi laong bakin pek bat budin ru yaki memorandum ki barim ki ngila ai te gejing submit mentak sngi haki daw ki long ka banengkong ka bangilaya keren kalong bi gejing issue wathar yaki labor license bagi trading license hakati kata jongi te ka banengkong habi ade bi labor license ngilaya keren nomor ba hakini kita yo ki berang syudep kiba ngilayaya ban khandra ya ki labor license kunjung trading license niyo isyai ba kidon ki slip ki ba shuai kata kemut ke ba ki seu nyo spa dengka ba ditai slip i valid no tang hapo khat sansi ikut no tang po khat sansi tinggal sim jingkli ya CM ba ke ai gani kidon ki bale ya gani le si pidon jingtip ne em ku klik jong ka council habi ade begani ka slip tenri ong bangin ya keren ber em jong ka trade bat u em u bedai pek ya kata ka baki inspector jong ka license te haga jo kapor ni ong ilada kamdan kanu no gijing tip ne don kinu tre ki bisule hi ya kata ngas ngau ba kai ka badai pinne na komenta jong kini ka bapan butna me ki isi ka jong pi bat ngimpat ju ikot ka tang la khandra ru ban yo i ita islip iban balit na tang hapo khatsan sngi bat kador ka dei news pa angka te halor kata ru ila ban bor ya kane ka bangi keli kadon kam ne em ban yo ya kata ka non employee clearance habi ade na ka district council kumbalong mentahang TPUE baki hotel ki homestay ki babun ki lami ba baraka ju kopor ni i bar gibreu ki bawan na kawai pat kari ki suong bai ba nila don ya kata ka certificate habi de ki diploma ba fair kum ki IHM habi de ki chef kum ta terter ki room service ne ki chef bar ya kita ru ikwa ba kindai ki pradok prasnam lajong nomor kidon ki ba pas class 6 ru ndre ki penitang ya ka certificate working of experience naka jakala ne ka hotel ko homestay ka ba ki try mensua te halor kata ngi na kaliang kasengim priang le si ngakli ya kata don ne em kum kata kanon employee clearance na po ka council ban ay gitaru ngim kren e tangi ki labor dre habangi ong ki employee ru ka kata hi
nomor ki employee kila dei ki monthly wages kumbong kitin nong way ki bla yo jing siu banai te kata rungi ong council bukan pej bahan nang ni syakmat CM te habi dei kata ka jing issue ya ka level license te lesi kadon kata ka level license te ki don hi ki baai ki helper ru ringi ong ba nang ni syakmat ki helper ru ki bli ban issue nomor ba kat kum ka an hi ka level license ka dei bitang ki skill labor kemudian ka kam ka ba khasi umla te ka ju ka por par ka jing lengo jongi ngila kali itu slip bangiyo bi valid tangah po khat sang kador kadai hinyo spa uai te kumba be ngi mane la palat e sispa san thongut na po sora te kumut lada sispa san thau to slip hinyo spa moroi kat san la kut te kai gane ngi ibu jingkali ha ICM in jubat gane ni la de kong mele ba idon jingtip ne em ba ki bale e gane ka kamru namar kata ka slip na tharai na gale yang jumiru impat UI kadi gasin menungkong bad haga ju ka por ni snow ban mahamjur bala dadon kino ki bapan kheng ya kai jing thmu jong phi ku kli CM beri pek council berapa wai pi dengan pensitom ni pile kan udah nanti kata ka syong ha ka isi ka batmai ka jong pi ila kali ka council nomor ba kombolong mentang ila kali ka to ka jingya tungku jong ka labor license ru bar ka to ka Meghalaya Identification Regulation Safety and Security Migrant Worker Act arajan arho nomor ngila ong banang ni syakmat impek be ka labor license ni syani aki nomor ya ka to ka an ka mga batay mentang nginom pek shoot nomor ba ngala ya ka website jong kiru nomor kidon kam tang ipik adhar kila yo baragaju ka por sa hakador san paurengka te hakador san paurengka manu ki kloy ban issue banwan ki dekar sini bar kumjurung i khandra bangi mentangi i bikin don tang kum shipit kila print out kila mi te ka to ka anya sngo ka sting palat jong state government te habi ade pat berkane ka Meghalaya land transfer Meghalaya Transfer Regulation Act ka bapi ong mapi 1972 ya kata ban Court of Yar nomor ba ka district council ru kadon la ka ikhtiar nomor ba ka ha pa ka 6 schedule area kinu ki jaka ki bahab po ka 6 schedule area ka district council hi kala ban penteri kami ki an ki Bisnadak state nomor kanu ko an ki Bisnadak state government mga mapiru ngila ban penun kami ka an nomor ka state government ka snay ka an ban interpret ya kata ka syong mangi kumju ki kli no senchar ni kita ki seng bahalang ki ban ya pek perman ya gani ka an ko ladon te kumbolok mentangin community council ru kamle community kli no senchar kumle langi community ya government ru kanumle lan Jungi la sim jikli ya IM habai kiyo nang no ya takaslep manu bi issue ya kiru te nakali ang jui ngam don jik tipi nga hab ya keren bar IM ubare in charge gane ka labor bar ki labor inspector ru haga juga por manu ba ayaki te kata te la dakilap te ka syong ha ka isi ka batmai kum nu kinle le se ngin batai le mangi ka kamram jongki la dakile ganu no ka kam klem datip ukle du jong ka council te la de ben so thu ya kata kadai jong ka council kawan be ka council ka tho be kasihil autonomous district council in sapa kopi syapi kidon bangi te halo kini kirisit ngi kampat keren ni sino ni wan ai nong mi sha CM ba in itu yo don manu ku bisule tu lane bale landet yau CM nang ni ka office ya kadai ngi yo matosin kadai jeng kan no pitli shu nang kina po rakiteng issue ha ka khat tarik banai bakra ara jarapsan tingila banjur ru mantangi ong ba kinu ki an ba piwan hang ni le si piwan ban pentela ba pinum pek syu la da kita ki an barim ki dei ki babakla ki dei ban penduk pendam no mdei ban syu ong ba ki le si ki le kita ki barim kemud la da kita ki barim gino syariat in syu no lang ngani ko ba thamai na kali ang jungi ka sengin ko ni jit ya pi kum ka jing pentela la da kidon ki an ki bedako pi dei ban pentela na ni sikmat nai bud na me ko bala adep kan sa ko bala adep ban ngi community ban ngi shane askem hi ki isi ba thamai ban le ban kam ba ki an nang ni sikmat kin mi ki an ki ba perking bar kumjuru ki benlong ki an ki ba mentoi produk kasna